Nga pat ngan pule na ka Gospel u Mathaios, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28 haduh 30. Paralok ba ïeit, te ha kane ka por kaba mynta ngi kwah ban pule ïa ki dkhot na ka Baibl. Mo, ngi kwah ban ïa pule ïa na ka ktien ka jong U Blei. Mo, te kumba ngi tip hi ba U Blei bad ka ktien ka jong u ka long kaba kordor eh haduh katta katta. Mo, bunsien kum ha ka jinglong briew ka jong ngi, bunsien hi ngi kham kheiñ kordor ïa ki jingkordor jong kane ka pyrthei, kiba long ka ksiar, ka rupa, ka spah, ka phew. Ngi kham kheiñ kordor ïa kita ban ïa U Blei bad ban ïa ka ktien ka jong u. Te hynrei kaei eh kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa phi kane ka por kaba mynta, kita ki jingkordor jong ka pyrthei, kynmaw ba ki dei ki jingpynlong ki jong U Blei, ki dei ki jingthaw ki jong U Blei. Katno tam lei ba lada ngi kheiñ kordor ïa kita kiba long ki jingpynlong ki jong U Blei, kiba long ka ksiar bad ka rupa, katno tam lei uta uba la pynlong ïa ki u long uba kordor eh haduh katta katta. Te ka daw ka donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin buh ïa U Blei shuwa ha khmat ha kiei kiei baroh. Mo, kumba ka ktien ka jong U Blei hi ruh ka la hikai ïa ngi ba ngi dei ban wad shuwa ïa ka hima ka jong u. Ka donkam ïa ngi ba ngin ïeit shuwa ïa U Blei nyngkong. Mo, da ka jingïeit kaba ngi ïeit ïa U Blei, ka mut lada ngi long shisha kiba ïeit ïa U Blei, ka mut ngi lah kein ban pynsngewbha ïa U Blei. Lada ngi ïeit ïa U Blei, ngi nang kein ban ngeit ïa u. Te lada ngi nang ban ngeit ïa u, ngi lah kein ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ruh ka la batai, lada ngim don ka jingngeit ha U Blei, ngin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Te kane ka por kaba mynta, nga kwah ban pule na ka kitab jong u Jeremiah. Na ka kitab jong u Jeremiah, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 23 haduh kaba 24. Ki kyntien kiba ong kumne: Kumne u ong U Trai, un ai ba u riewstad un sarong ha la ka jingstad, lymne uba khraw bor un ym sarong ha la ka bor. U riewspah to un ym sarong ha ki spah jong u. Hynrei uta uba sngew sarong to un sngew sarong ha kane, ba u shemphang bad ba u ithuh ïa nga, ba nga long U Trai uba leh ïa ka jingleh ïeit, ïa ka jingbishar bad ïa ka hok ha ka khyndew, naba ha kine kiei kiei nga sngewbha kein, ong U Trai. Te nga ngeit phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei na ka Jingthoh Bakhuid. Nga pat ngan pule na ka Gospel u Mathaios, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28 haduh 30. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad ba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. To shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi, to hikai ruh na nga, naba nga uba lui lui bad uba rit ha ka dohnud, te phin shem kaba jahthait ha ka mynsiem jong phi. Naba ka lyngkor jong nga ka long kaba jem bad ka jingkit jong nga kaba sting. Te ngan pule biang na ka Gospel u Mathaios, lynnong kaba 5, dkhot kaba 44. Hynrei nga ong ha phi, to ïeit ïa ki nongshun jong phi, bad to kyrkhu ïa kiba tim ïa phi, to leh bha ïa kiba shun ïa phi, to duwai ruh na ka bynta kiba leh sniew ïa phi bad leh beiñ ruh ïa phi. Paralok, U Blei U Kpa jong ngi U Jisu Khrist, uba dap da ka jingïeit, ka jingisynei, bad un ïai kyrkhu ha ka jingim jong phi ba man la ka sngi.